Iro try para banget nga isan swear na kaniga YouTube o kaniga Facebook. Kajinghikai junga mentakas ni step kalong kikerdan jong kajinglong nong yalam. Na kikerdan jong kajingjit jong ublay. Na pila man ong kakerdan jong kajinglong mensim ka bapin kiw na kaway kakerdan siya kaway pat. Na kaway kajinglong nong yalam siya kaway pat. Sangap bahay kini. Kaban ningkong. Kapoy ni kaban ningkong jong kajinglong nong yalam. Kajinglong nong yalam kaban ningkong nani ka ublay unsa kerku ka kenjaman simpet bahay kini kadai kata kajinglat no jong pina kapop. Sangap ba. Ublay un kerku yeno. Umla ban kerku ipi haka jaka kaba jersey. Umla ban kerku ipi haka jaka kaba pidang enjoy ya kapop. Lani ban penlong nong yalam pingi mentangi lak sengutu bakla pelat ya ka jinglong nong yalam. Ni pet ya ka jinglong nong yalam da ka jing start beriu. Nada di kerdan jong ka jing start beriu. Pina pet ya ka pertai barok ka ya ka history. Sibun ba kinong yalam kibada ka jing start beriu kiban ka spa ka pau kila penjat ya ka society. Kila penjat ya kata ka yemlang salang pet. Kibun kuliah ya ka history pinlap ya kata. Kibun ki nong yalam ki barunar nong ipi. Ki bala penjat ya ka imlang salang. Nrai mentang akren ya pi ya ka jinglong nong yalam. Ka bakat kum ka ketien jong ublay. Ka ba ningkong kadai kani kadai ka struggle jong pi bat ka pop. Nani ka jing sngau tu ba lada pi kwa ban long nong yalam pidan kam ban im kata ka jing im ka bakhut. Lani kata ka jing im ka ba light lut na ka pop. Pet ngan pen i fi nuksa naki khun Israel. Shua ba ublay un kerku kila struggle haka re-Egypt. Kila struggle haka re-Egypt kumba saus pa asnam. Kadai kajing struggle ka ba kadai kajing syashtam ka ba ti kum juru dan na pedang jong pi. Kiba pet yang ni video. Walet du jing kerman dan na pedang jong pi kibala struggle ya ka pop daki pau snam. Ndai ba pi ya ka pop handai ngong pi struggle ya ka pop. Pet kadan ka jing per pedang ubriu uba ya ka pop uba ban le pop ba enjoy ya ka pop ubam dan kendet ru ka jing kata ka jing penkendu numen sim khu ndai dan pat na pedang jong pi tiba isi ya ka pop ndai pi struggle bat ka pop. Pikum le pikum pikum hap hadu ba pila angya ya ka jing im lejong. Badeng tapi kamdan ka jing saiso ha ka jing im jong pi. Pi tip hai ka Bible pi puli pi duai ru harai habakawan pi hap yang ka pop. Pi dan sa kata ka Egypt ka bakan jaman sim kata ka Egypt ka bakan jaman sim bat pimla banlong nong yalam. Pi dan ki talent sapi pi dan ka leadership quality rai namar bakan ka pop ka bat ya pi pimla ka kajap no pi. Tiwala du jing kerman parlok ngakren ni ka balong praktikal nakaketin jong ublay bat kumjuru naka personal life jonga. Tongan ay testem ni kendit. Ngar nga day bo it bayo ublay. Pi menta da ka jing ay jong ublay ngayo ban keren da ki kani ka YouTube jonga kani ka Facebook jonga ka pois da ki teng ka poi dan ki bapoy di kilak dan ka bapoy di pau hajar. Bat ndai tang bang ong ba ka poi di kilak na di pau hajar. Mga ban keren ni fi para banget di pat ba ibabun harai nalayo ru ban penduai ibabun nalayo ru ban kata ka jinglong nong yalam kalong bangalayo ban yalam ki sya ukres disu kila bun ki balait lut ni pop tongan ai practical ikun Israel gi struggle bahan rai ublay upai yo Moses ban pelat te kum juru syua ba ki kun Israel ken yo ki jingkerku syua ba gen poi sya kata ka ri kanan kilong sya kita kimrau ki hapan sengu tu kat no kila jenjar how to paru ka tau yo sultan bagi nong Egypt ka kran ki mensim baman te kum ju piru let's say pi struggle kan ka por bat ka pop pila duai pihak pila dagi post nam kumbang ong ngaru na ai ka testimony ta personal testimony syua bangan syakri kumni ngadai bo yet you blay imay jong ai dai ba duai bahaya ngaka ka yi nga ba syakri you blay may jong hadu matay long prayer warrior day ba imay jong ay duay mga salong kumni di ngar nga struggle ba man syua ba kanika pop baka pop jong kata ka day ka addiction ya ka pornography
da ki pau snam para banget nga struggle. Mdei banga iet, mdei banga iet ngalong nga isi to pop ringam dan bor naldi. Ngalong kumbadan ha Egypt. Teka ka jinglong nang alam jonga kata ka mensyo ngal apus gitu gi Bible verse sa Facebook ndre banga hap no ka pop ka penrem no. Ngamdan kata ka jinga lut nga hapan teng ban delete no ka Facebook jonga mensyo. Namar balay nga hap si hap kamdan ka pi ka haba pi sakot ka pop pinumlong unong yalam. Pinumla banong taunong yalam ubabet nanong dan gibali arsap balay unsa kandang mi pibla sedang penpa ba giba sule arsap gibam trek ban kala mamut pinumla ban syakri balay gumta kan sa expose ba ka pop ya pi ti ngaru kala jatang tangal sule ban cover up misyo namar bam light lut sule ban syakri balay bet da bor balay sa expose le yun le ranye tu kata bau balay yet pat ti kadai kani bidan ha Egypt ti lada pidei ubriu sya ba yet yu blai pila trang sya ban la lut na tu pop ni tu gi jing film ja khlia jang pi ka jing le aurea ka mat lani le si pi dan ru ka jing ya aurea sini stai bat ka samla jang pi ne bat samla ni bat ki contain rei pi trang te ban la lut na tu pi da trang sisa ban la lut ban mi no na tu nang tau blai un sa pha pi ginong yarap kani ka video ru ka de ka wei le si pila ban PE kan video pila ban kontak yang aru pin sayo ban syak penduai ma ti kata ka deka point ka ban ningkong la dau bleu la jit pi pin salat lut bet ka tu namar ba pila terang ka dok no chung pingam kran ni ki balik men le ki ba enjoy ki ba ma ba sulong reuniam ki bam dan ni ka ngam kran ni kran ye pi para ngat ye pi tu ba terang sisa ya pi tu ba terang sya ban syakri u bleu ba it u bleu pi dan ga jing it ka jing tam ngai ba pi hap siap kan sadan ka por ba pin salat lut na kan ni ka pop baru ublay unsa deliver ya ping ong ublay unsa polite lut ya pi unsa deliver ya pi na kanika pop but kani hi ka jack pop ka ba te marawi fi kan salong pat ka ka ba powerful ka ministry jang fi ba fin salong nong yalam hani kumong ong ngai pi mensyo nga struggle bat kanika pop nga struggle bat kanika ka pornography ng ong pi nga long addicted ka tan re andala lut ndang ala lut kanika long ka ministry jang kata ka jing syakri jonga ka ba ublay hadin bangala alat lut ngam jumlin chu pan yu ublay ula ai ka jing job sya ngayo ka bor ban duai ya ki ju ki ba sakut ka ni ka pop ala penduai ki ba bun pi sa syemil fun sa tak sina sa penduai pin salat lut ngakran ni da ka jing slor mar banga ngam kran chu tangki kentin jali ju umbo por ngadap yat bat ublay ula palat lut sya bat kala long kam powerful ministry namar ki bun ki ba sakut kum ni kim dan kum tip kum no ban le reu blai ula yalam ngadong ipi ula yalam bat ngala yo ban la lut ngala yo penduai ki babun te piru le se ka pop jong pi ka de ka addiction ya ka kiat lani ya kan no ka jinglin bas ni addiction ka de ka addiction bat mla ban ya compromise ublai pinum mla ban syakri blai kan mala lut na ka pop takadang ong ka point number 1 ublai un sapa ikinong irap wat let kuslai la da pi it say ublai pi dei ba bala trang ublai un sapa ikinong irap pin sayo like lut na kani ka sulong powerful kabaar para banget swabu ble un kentiu yang pil wat la pil like lut na ka pop kampat mut pila ban syakri bet unto piak ban jam ya ka duriau ka basal ban jam ya ka duriau basal ban pen ko ungu ban ka lesi ka pop kala ami na fi ka jingmlien ba kam pop ka kala ami na fi ka jingmlien basniu kala ami na fi ndrei kalong mikti kun Egypt kila ami na kari Egypt ndrei habaki phat syaka duriau habaki phat na kiri Egypt uparo ulet ban be biang iki kla sedang ban lat lut harai uparo na din Egypt be biang iki ka itu ki men sim baman ki penkan mau biang iki ka to ka pop ki penkan mau biang penkan mau ki ka ba pi le mswa kiwan be na din ki kwa ban kring biang itu film dei tang wiket penkan mau kiwan ban kring biang kum utu paru bat ule yu Moses poi syaka duriau ka basau bat nang tu hab le kamba hab keras ya ka duriau ka basau para banget hadin ba pikala ka bomot pihap keras ya ka duriau basau katu ka jing keras ya ka duriau ka basau pinapuli na ka city kinong koren kay thu badai ka kalong kum ka jing pen baptis
Pi ngakran nim dei bang syukran thala ma syukran teologi kran ngakran nakaktin jong ublay. Pidan kam para bangai teng pila dap lat lut ni kipop dari pi kumlet si kumlet biang. Pi kumlet si kumlet biang kani kadai ba pidan kam ban pen ko ngu kum bau Jesus Kristus uang tu pin kum bau Petrus uang na kam ki apostol tu pin kala ka ba mut bat an pen baptis pi wei puai ka kerteng jong Jesus Kristus banyak mat. Banyak mat bi kipop bat pinyo diang ya kajing ai men sim khut. Kani kadan kam ban pen ko ngu ban keras no ika duriau basau. Ban tap no ik tugi Egypt, ban tap no ik tugi mlien jinglien basni tugi pop jong pi. Hak jong jing pen baptis. Pidan kam ban tap no ipi tu beri berteman ka city sigi nong room. Pat ngalong ngam yalap ni outside ek tin jong blay. Ban sia tu ya experience klam dan tin jong blay. Ban saknar no eu tu beri berteman tin jong blay ko. Hak jing pen baptis pilat sega jing yap ka jing tap ba ka jing mi pat jong Jesus Christ. Gitu gi batrek ban sengap gi sengap namarba. Orang ipi bapindak ko oh ika ega bahikai kan salong powerful ipi kan salong ka jing hikai haka jing em jong pi ka bapinang kiu syakhamat kat bapimpat pen ko ngu ika di pimpat kop Eucharist ketin jong blai kan nak Galatia ka ong pinapulin nak lai ar pun ri ar pun yau ko ong ba kawan syaka jingat nda pila dap ngat ko ong kat kita gi balayo pen baptis ha Eucharist kila kop kan Eucharist kajing pen baptis haka kam dai tangkadak kadai ka bapikop Eucharist kaya tu susu aga siti nang ruam ba pilat saka jingyap saka jingtap bat saka jingmi pat jong Jesus Christ bat ban saknar no itu beriu bateman ka ka sak ka rei pikan mau bahaka kitab Genesis mensim bakut uwan halor ki aba pipen ko ngu ublay ulak ban le kamba ifi pikan ma wat yo aran ru bat ye ki kun pinda puli na ke kitab Leviticus shua bakin long ki rangba shua bakin shim ya ka kam rangba lingdo ang to shua bakin shim ya ka tuka priesthood u aran ulapen sat yaki wash yaki da ka pi haka baptism ka kawan ka baptism ban pengam ban sat yapi pi hapi hapan so tu ba gini ginong rem balai ba Jesus Christ ru haba ulat syaka wa Jordan wang syak yang balai fimot bau sulit kai jing pen baptis Jesus Christ dalam tau num yatu re kata haka gospel Yohanes kal nong gospel Matius kal nong balai kat bakat san wang syak yang baka day yang ni ban pendap ya ka hak jong blai baro ka jing pen baptis ka pikop no ka hak jong blai pilau no ka to Egypt ka barim ba wat sulit kulumar ni ka jing pen baptis bun ki let song shit ka jing let song shit ka num poison no pidai banda sngau thu ba pila amat yo Jesus Christ ba pila dan ka jing plapop ka besya ka jing kala ka bamut besya ka jing saiso salet ka jing pen baptis wat sulit kerki untuk wat siong aba bau bangai bai basan lah hikai kumta ngaru pelum ngal pen ngam nak tu pilet bat ka pop pat ba kata ka jing jersey jong pi ka pop ka mentoi pin long arsha double ngala adap ya kata ha por bang adang samlam sha adang khat san snem ngala let sha kata jing pin bop tes ndrei barak ham lat lut na ka pop was ba ka jing im bos ngalong kom balet wi ya long kom ka to ka jan ka balik ka bala adap da ka pom da khandau let wi sa ka ka ngam sendan ka nataka sakut sendan longkum tu tika wat le kai ba ga jing impun baptis hi dei ban sno tu ba kalong tek kum ba mi ka jing khwai trai ru aju bam jing khwai trai klumar klam da so tu bling akran para bangai tang pisngau ba ka tun jonga ka nrei akran ya ka jing sisa ba pinyang sendan to nang ta kampat kot tang ta pila keras ya kata pi dan kam ya ka jing pen baptis umen sim ba khu katan kam ba ka ni pi hadin u aran ba hadin ba uni Moses ulah pensat yau aran bat ikun la yatu tu ba ulah pensle ru da ko pniang ulah pensle ko pniang bat ka pniang kala tut na khli aran bat ka tut sigi tamo bat sigi jankup kan ni ga jing pensle ba finlang ni nang pidan ka jing pensle ka jing pen baptis u men sim ba khu kadang takadau Jesus Christ uang lam da khapat ipina ko bat na u men sim ka jing pila hapor ba pio pipi kala ka ba mot umen sim ba khut ula dan po jong pi ndei bo umdan hadin ba pila penda baptis
las saknar no itu ki pop jong film bat ukres mo ka jing pen baptis ka dei ba pilet sha ukres jisu sha jing yap sha snam jong sha jing mi pat denakta pinyo priang ya umen sim bakut kani ka jing pen baptis jong men sim bakut ka dei ka empowerment fi ba pin shakri yo blai ba pinang manisyo ka empowerment ki bam ngala i ki bam pat yo yang ka jing pen baptis men sim bakut ka terkhong ba ka jing em juki kam tut ko pniang kam dan ka overflow Pidan kam ya kan ka jing pen baptis men sim bakut mot ka immersion ha men sim bakut ban immersion fi men sim bakut kata ka dei ka jing pen baptis men sim kam kot tang kata para bangai ba pinlong nong yalam susu pidan kam susu ba ban pen thamai fi da ka ktin jong ublai kani ka ktin ka jong ublai ka bible ka hak ban yo hadien ba pilami na ka tu ka Egypt pi ki jing mat jing perkhat kindang wan biang balai ba bun sien kitu ki bala kala ka bomot kila dapen baptis kile priang yo men sim bakut kilet phai biang shi Egypt ka daw ka long ba mdan ba hikai ki ktin jong ublai mdan ba hikai ki ka discipleship kila yo e ka jing pen em ki sakut haju kila dan menta ya ka arpau lai posnam struggle bat haju kim kiu ra kan ka jing kerdan jong ka jing nong alam kim poi sha to ka level bakin kiu na kawai ka kerdan sha kawai kerdan ktin jong blai ka ong ya utau ba dan anang ai su anang penroi su ka de ban long tan ra utau bam dan sa sim no pi kini ki ba idan ki ba ka hap utu sembai haka ka uhap no hap haka wahap haka mau wahap ki jaka mau kila pediang ya ktin jong blem dei bem kim pediang handring ong fi batang shuan ki jing e ki kelan no kibun ki long kum ki khun Israel haka riklau kila da mate u try puli bahasa e ktin jong blem na ka shitish ki nong koren pol wong kila lapan baptis ki how to o leo mat u try handring bun na ki ublei shom smau bahasyu nambar belai haba ki wan di ki jing tenju ki hap no kani ka jingya intika bajalan para bangat nga keren ipi tika dan kam ba pin sungau thu iktin kadan kam ka discipleship ka bat kum ka ktin jong ublai kam dei tang ba pisio bible study ngam ong ba bakla ban bible study dei ban let ban rei ka bible study ka ba khamlong practical am pinum mentoir la ka jing ka do no jong pi kam pat khu la ka jing em jong pi kam pat ban pim pat kop kres pilet na kawai ka bible study shakawi bible study pi mi nang tu si post nam pilong haju shaju pi klam nong nong yalam kilam saiso blai ukhat yangi manlong kita ki basaiso manlong ki nong yalam hakili ki jong halaki jong pidan hang nu rung de hang ta ba fidan ni kam ban pen thamai fi da ka ktin ka jong ublai ba pin em wat kum ka ktin ba ka ktin jong ublai kan yo jakano ki jing em Egypt ki ba barim to sakawai kan na kanong rim shua ba ublai un penlong ni fi gi nong yalam ki ba khrau ba blay un ai ka breakthrough pi un test pi haka relationship pi haka jingya dai jong pi bat hayeng hasam un test pi haka jingya dai jong pi haka jing shakri blay jong pi kani ga dai ka test ka ba e ba pila dap light lut ni ki pop pi khamlet chu shi ki pop pi khamlet chu shakata ka Egypt kumbaong pimdan chu ka Egypt pila mi pila yo pediang yu men sim khut pila khlan ki jing duai kani ru kadai ka benta ka ba jalan ba bakani kadai ka test ya ka karakter jong fi haka jingya dai jong pi hayeng hasam ka jingya dai jong pi kala banlong haka yeng hasam kala banlong bat ka tengah bat utengah kani kadai ka test only fi shob fin long yang yalam shob fin lead ya kanu ka ya kanu ka jing shakri blai na kanu ka ministry am kani kadai ka way ka ba e ba bat bun ki briu ki feel hang ni kata kalong haka yeng ka sam jong pi le sila da pidang samla kala banlong ka jingya dai jong pi bat ki keme ki pa jong pi bat ki man ki para pin sadan haka jaka ka ba e ba namar haba ublei ujit ya baro ki bahiyeng jong pi ningkong unjit choi pi baka yeng jong pi kan yo yam unjit choi pi de hang ni baka jingya le baka utrai wang kom no wang pi nong shun jong ubriu kin long na la yeng la sam pin salap bala da pi bleu jit pi ban panan kamrat ba pi hap barla ban endure ya ka jing sha pen shitom na yeng ya ka jing pen mong na yeng ya ka jing sha kan tat na yeng kan jur ba kan ni makaran kan jur ba kan ni ba ublei un thau ya ka do nu jong pi ba kan tut ka ta ka jing it jong pi ya ki ba yeng kan tut ka jing it pi ba pin la ban yai sha am tang ban yai sha ban duai ya ki
Pi ni kong ka karakter jung im platform wat mut ba pila keren telit pila duai pila dapat baptis pila klan ba ban duai bala snai ka jing em jung PM ka jing em jung pi sho pin lit inu no takada ku ang unu uba khat ban long basan wa ban la ban sensyar la ka jing la ka jong asam kani ka jing sensyar kamut da ka jing sensyar da ka danbor ka jing sensyar da ka jing it pi ka jing it ka long powerful ba pin la ban sha kita ki jing sha keren ban ki jing sha le ban ru teng ban syak bam dai ru tang ban syak ban ba hatu pi mong ni em ka dok nut deh ni bun kibri ki mong nok ni bun kibri ki dap da ka jing sarong ki la dap ki shule jubor haying hasam kim dan kata rong pim dan ka jing ya dai bo kupa pim pat dan ka jing ya dai bo kum bat kemi bat ki hinman ki para bat ka jing ya dai jong pi kalong kam kalong kom man hoi pila lait lut na pop rei ka pen kthang ban ki pim long unu kusang ong pi kata kadai ka wei ka ba tas le si pi dan ya ka tengal ni utanga akran ni kan ka bolong praktikal mo para banget bat lada pim pat job ni boleh un pen sakut ba je pi kan ni mdei un pen sakut long pi sakut ima pi boleh kwa ban kiu hari pi long kom kikun Israel ha ban ya South House nam ha jaka ban ya tang lai singi ma ha ban ya hadu sau pos nam gidan ki kim poi syuru syakari kanan namar belai kim snop tu ya ka relationship mau belai kwa ban build relationship ni kwa ra ban syute kadan kan ni ka jingten ju ngong de hang ni kan ban train ya ka karakter jungi hang ni ngila ban snop tu ngamla ban keren jerong hang ni kan ni ka de ka topik ka ba jerong ba de hang ni ka de ba pin yo light na ka tu ka thit jing thang ka jing ma ba pidan ha ka long yeng long sam ka ba pen sat epin rei kamen sim jong pi kam du jing kerman kam du ka dap da ka jing it ka dap da ka jing keman hadu ba kimla shu ifi ban yu ka sapai ka por ba pi khlan man duai bagi bahi jong piru kin sapai ka jing penim kin sai itu yu so kin sai it ni ka ni pleng sha te udan sha ka jing it blai da ka dan kalong powerful kin salong ka jing ker khu yu bri sha ba pin long ka jing ker khu ya ki bri ba shabar pin long sha ka jing ker khu la da pi sakut ni ka ministry jong pi kan sakut ba kan pai ka do apor ba pim mong su ka do nut lada pidan ya ka tengah dong fi kham tam mi gitu giba la ong bagi de ginong yalam lada pi le ban ya ka tengah jong fi sule jubor ya ka tengah jong pi pen ko ngo jubor pim dan ga jing it nganong blai wi i ka ni ba ga jing sakri jong pi kan sa sakut kan saja no sendam pidan kamban it ya ka tengah kum ba ukres u it ya la ka balang tin jong blai ka kranchana ka city Ephesus kham tam lada ka tengah jong pi ka de ga bampat ngai lada kampat mat si Jesus Christ kampat mat pidan kam si bun para banget ban yo ya ka jing it ka jong Jesus Christ ban yo ya ka bor ban it ya ka tengah kom ba ukres it ya ka balang kani ka de ka powerful ngong de pila si job ka ni ka yeng jong pi ya ka tengah gi khun jong pi pin sa i ka ministry jong pi ka long powerful ba ki bri kin sawan hina e ba ban bat ki bala rangba an ong pi kila ban kham he karta e pi na dan ki bri ki ba da ka jing ai jong bri ki bala kham rangba ban yang ha ka kartan re ki ong to penduai si ka long yeng long sam ai ngala yo ban council ki ngala yo ban ai khatin ka dan ka jing ya lu mar balai ala da biat choi ka ni ka benta nga kran ni na ka khatin jong ublai ba na ka experience ong ublai un ha ban thau she ka long yeng long sam la da phidang dan ka jing ya pat ha ka ang pi haka yeng sambat ukpa bar kami pim dan ga jing sop pimla ban penyadai pimla ban yaisha pimla ban iet yaki ka jing sakri jo pi ka kanum san pat ba chak bai kan sakawai ka bang kwa ban ong pi ka dei blame tas fi ya ka jing long snowret ka dei ba kraw tam dan ngala i ki sakri jong blai ki bala ya la lut na pop kila dap ya kata jing khar sin kila dap ya kata jing pun baptis ki khlan ba ban duai ban duai sha jing et ru hanrei ki dan ka men sim sarong kim dan ka men sim jing sngo ngu ka pau ki kim dan ka men sim jing sngo ngu itu ki nong yalam jo ki bala yalam ya ki ha jing ya dei ha jing sakri blai ka ministry ngamadong kim dan gidan kamen sim sarong gidan kamen sim sngola kimla ban skap ya jing hikai jki kimla ban skap gitu ginong yalam jki gibala ya chwa kimla ban pendam kim dan kan kamen sim pendam gidan kamen sim ka basarong anong ifi bakini kinum ya na
para banget ngakaran ni dah ka buram dah ka jingiet bantai ya fi tada pilang uni ujat beri ublei un haban penyat ya fi syaba ka kan breakthrough ka ministry pi haban ya kala ban long diki post namru balik ngakaran ni para ada pihak te para banget diki post nam aga family jama ada banyak bau boleh haban humble ya nomor boleh ngalong ubah meng menswa ani tu bat ya kai jing long ngalong sarong ngalong meng asula ndrei boleh usnia yang abah pendam hong teraji su teraji su ai baga jing it jong mi kan tut hallelujah habaka tut ka jing it ngong ka kasuk palat habaka tut ka jing it jong boleh kasuk palat ban syakri boleh kam nyau syu igi jing insult kam nyau syu igi jing mong kam nyau syu igi ai baro ba pimpat la ban long sngoret ban long humble Waniat yang kan jing sngoret han kendan jong boleh hab ban humble isoi fi. Let's see if you come let you pop ndrei boleh hab ban humble hab ban snia fi kan sa jerong ga jing ya inti fi pimla ban pendam hagi nong yalam jong pi kibala penslek dum sim ko kibala yalam ya fi dan ka jing long hanga mai ga bala man ong ha tin kasih ka kam kata. Pimla ban pendam hang nong nuru. Kan ga jing long ga boleh hab tanju ya fi. Haban tenjuk ifi. Syaba pin poi kata kerdan ka bau belen penan kamrat ba ifi. Pimla ban politik su beli pimla ban su kun ju bot. Beli haban penya it ifi nak ni. Tesakawai ka jing tas ifi kalong bau beli haban syania ifi. Ya ka pisah. But ya ka jing ya dai but balak ban ong but kiwei pat beri the opposite sex haka ketin parang lada ublei ai fi ya ka bor nong fi pila ban hap ban la ban syania fi ru haka pisah kadai kan ni kawai pi haka pisah bun ki beri ki ngop no ki hap no habo ublei la ker kui ki kan mau haba pi mi na Egypt kan sadan ka por bau ublei un sakar kui pi dei hak ni ka baka jing tanjuk ka bakrau ba ba ublei un sakar kui fi bagi kam ki jam jong pi ki ba pi trai nang ni ngam kran ni ka jing jaitu mo baik kamot ban sakri blei ban jaitu ban trai ga da pidan ka jing jaitu ngam kran ni jing jaitu pol wong tau ba dai ban bang muhab ban trai umla ban syong jaitu nah akan sapai ka por ngam ba pila pen bet namar tin jong blei ka ong wat pi syai ka hima bulai ba ya ka hak jong ui ki ai baro an sa ai lang tam pi haba pila wiet syai hima blai pila im ka jing im ga bakut pila trai smart yang pi ka kin align ki ai bat baro kan sadan ka financial breakthrough ka jing im jong piru mdai tang ka jing im ga bakenjam sim ka sadan ka financial breakthrough ka jing im jong pi bau blai hak pun tenju pat pi pendan kam kum noi ka tu ka pisah ka bau blai ai hatu ki pi pendan kam ban penserwa ban im na ka mentala di simat ne ban pendan kam ya ke hima jong blai kani ga jing tenju mar hawa briu la poi pet haba ki kun Israel kila poi ha kanan ni nga poi nga kren ha jinglong rikanan syaba ublen beras fi financially piniat ha jing terkong para ngai ha riklau ka bagi bun let's see digi bun bin senam ru pinim pat ira ka jing yu pinha pun tak tenjuk syau blei ba pinsania au blei ki ai bahi ngin hab ban syania au blei ki ai baro bar ha blei la kerku la poi hari kanan ka ba ma kalong bandala poi ha kanan kadan saka jing tenju jangka Babylon. Hakani ka por haba pila poya kari kanan la biang lut ki ai. Kajing ya dai hayeng asam la biang. Kajing ya dai bat ki nong yalam bat ki baya syakri lang kala biang. La dan kala sok ai pila biang pila. Pimdan syuk kajing kerdu ka ai ru pila fluon rei. Hang hani ka por ka de ka ba ma ba kajing tenju. Ba pila hun lut ki ai pila so biang ki ai pimdan syuk kajing pikir pimdan syuk pi ba tan syat trai ba kani kapor ba trai penlanga je pi ba pimdan syuk ka jing duai pimda sngo tan syuk ban down kam ban duai namar pi pila long ka balang halau dikaya ka bala syusat la biang ki ying mani la biang ki ai barok hat la kraw la tai ki ying mani la tai ki oh la bun ki ai ndrei kawan ka jing pejak ka bakan kawan ka jing saat ka bakan jam sim kam dan syuk ka jing duai kam dan syuk ka jing syakri ka barham Padai ni yuk ban pen kelam stan. Deh ni yuk ban pen pra.
Wat la kala Islam kat nuruk yok ban peran pum iki ai ka bala tai na war balai kala dan kata ka jing pejak kala lapai ha Babilan lapai ha Babilan kadan ka biang lut ki ai bar khat ndai syu ha Egypt ndai syu tang kanan lapai sa Babilan bama yo pai ha Babilan mot ni pen but no ya kita ka ai ka rong pong jong pertai padang tang pi pendan kam baklano ya ki basyakri langru dan pi ki sami ki skandal ngam fi ladang im pikir bhai ga jing im sim shonga ka kejat jong Jesus Christ ngim wan baca ka to heart of worship you Jesus Christ ngim pendamret ka ma kalong ba bun ki nong yalam ru makaran ni bing hap long ban pikir ngam keran sarong nang ni bayal dir ngap penduai hap dan ba kejat jong Jesus Christ ba ki sami ki skandal no ki ba pier leng ba ki nong yalam bat ka kham sniu shu banadan ha Egypt dang sngo thu ya ka pop hari daladan ha Babilan la e ban pai pat la shule no iki ai tang ban ya darap jat ni kadika ka benta ka ba e bangir ngidang ya ngang ni ngadang kran ko mu briu barang ya banapan pikir bahayal diru haba bleu la kerku banginum hap shaka Babilan bar banget kat ni ngan IP kani life way tam minute kadan naman taga buram jong try yaro you try te lada piai ne akini ang blem sa kerkui pipin sa impact ki brio pesa long ka jingker ku yu bon but kan ma wan duai lang yang aru abang akran yang kani ketien jong blaying adan kami ki jingker shani pi ki jing duai ru amba ang ba ngala poi benan bet direct ndring ngadang hak ban yat mata hawai ngadan ka jingkerman bo blay unsa angat salit banyak kendu yung adan ka namar ngi hak badan kata ka jingkerman ladang imani khlam ka jingkerman dem dan jingmut ma rai haka juk por ko mo pol wang bangin pikir bahayal dir bangin pet habangi yang yok ngi kelan gumju para ngat ku blay sibun yaro utrai nam taka buram jong blay